Parlok Baro, Kya Deputy Commissioner Jongkari Bhoi District Nongpo, Kalapente Patba, Baya Kaching Pendrung Kerteng Hapo Jongka Mega Health Insurance Scheme, Lani NHIS, Bat Ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, Lani PMJAY, Kala Sedang Nadu Ka Arpu Atrik Umaj Hajar Arpuway, Bat Kani Ipteng Hadu South Island Ter. Ha kabide bakani kajing pendrung kerteng na kalyang ka sarkar kinwan shikishnong balakantui kinong shnong bakin pendrung kerteng ilade hapo kan kini ki scheme kata ka MHIS bat ka PMJAY na kabanta ban yo ya kajing mentoy kajing pendrung kerteng kan long ru ha ka office jong DMHO nongpo na kabanta kajing tip bakam banya pila ban phone how help desk number not lie hendriu saw ar san not Nhô sao nhô nadu shpo buje min step hadu san buje janmien lani hau toll free number iway pra not iway not r sao nhô nriu r but ha ka website www.mhis.org.in lani www.pmjay.gov.in nangta Sakaway pat kajing penda kalong baka sarkar Meghalaya kakwa pandemtep shikinong shungshong badan kajing kiu state biang jong kajing pang COVID-19 hakikat to katni kiri jong kaperthai bat hari India rukumju kumha Maharashtra Kerala Karnataka Tamil Nadu Delhi bat West Bengal nakani kadaw ka sarkar Meghalaya kalakarpat e baro kinong shungshong banwan shakmat banshim ya kani katika kum kajing yada na kani ka klam COVID-19 Ka registration banyo ya ka COVID-19 vaccine kala sedang ya kito ki bala palat nrup ho snem ka arta bat ya kito ki bala kanjo saupsan hadu san pukhandai snem ka arta kat kum shitarik ulum kot r ki badan ka jing stom ha ka met kum ka hypertension NQ BP diabetes cancer pangkhlai pangklong snam AA Pila ban register yalade lang baka website www.gowin.gov.in lani na ka arugya setu app Pila ban register hadu samut kibriu ha ka chu kapor na ka way ka phone number Pila aru ban register ha ka por ba philej eye injection cheki hospital sarkar but ha ki hospital private Kito ki basaw san snem hadu san pukhandai snem ka arta ki badan jingpang kum ka bakiu BP pangshini cancer but kiwe kila ban pan ya ki certificate of comorbidity na ki doctor ban penshisha ba pidon kini ki jingpang Pila aru ban pandan kam da ka code prescription ba yo jing sumar ya kini ki ja jingpang ban penshisha but kan mau ban ra ya kani ka certificate ne ka code prescription but phi ha ka por ba phi eye injection Pila ban eye injection ha kano ka hospital sarkar claim ka jing siu lani ha ki private hospital da ka ba pisiu aspa sanpho tingka shi dose Pila ban page na ka nhmmeghalaya.nic.in ya ki kerteng bat ka por jongki jaka eye injection ken mau ban ra iki kot ba phipandan kam ban register kum ka epic Aadhaar pan card Kikot pension, driving license, kino kikot badan kadur batarik sngikha jampi. Kadawai injection COVID-19 kalong kababha, palat nyup san hajar got kibriu kilayo ya kane kadawai injection ha Meghalaya, bat hadu menta ompadan mano bayo jingstom hadien bayo ya kane kadawai injection. To gini kan ban kun persya ya kane ka jingpang ban penlong ya ka jala Meghalaya ka balat na ka COVID-19 wat lada pladep yo ya ka injection ru nang yai kan mau bandeng ya ka mask sat khot ya ki kti dat pencengai iwe ya ka nila wanda da ka Health and Family Welfare Department bat ka National Health Mission Government of Meghalaya na ka banta ka jingtip akham nya phone shaw number iwe saw iwe not Nalet siya ka website nhmmeghalaya.nic.in Kublai Shibun